U MLA ka North Shillong u Bah Adelbert Nongrum u la ong ba u sngew kum ban shurkhi halor ka jingsawa ka sur ba un leit rung noh sha ka NPP. Haba kali ba ka don ka jingsawa khubor ba un leit ïasoh sha ka NPP, u Bah Adelbert Nongrum u la ong ba mynshuwa ruh ha ka por ba ki dang pynduh ïa ka khnam hapoh ka jingïalam u Bah Paul Lyngdoh, bun ki mutdur ba un leit rung sha ka Congress lane ka BJP. Hynrei u neh ha ka khnam. Hynrei ïa mynta un ap bad shaniah ha ka por ba kan batai ba un shim ïa ka rai. U la ong ruh kumno ki ïakren ïa kane haba u dang dei u MLA ka VPP. Wat la u shah suspend na ka party, nga dang dei u MLA ka VPP bad u Speaker ruh u la pynthikna ïa kane. Ka lynti kaba ki suspend ïa nga ka long kaba suspend ha kaba ki shu shim ïa kane ka rai khlem da ïasyllok bad nga. Ngam pdiang ïa kane ka suspend jong ki kumba la pynthikna da u Speaker ba nga dei u MLA ka VPP, la ong u Bah Adelbert Nongrum. Ha kajuh ka por u la ong ba un sa sei lut phar ïa ka jingpyndonkam ïa ka MLA scheme shen haba shit haba shai khnang ba ki paidbah kin tip. Ai ba ki paidbah kin rai na ka constituency jong nga bad ngan pynshai ïa ki lut ïa ki scheme haba shit haba shai, la ong u Bah Adelbert Nongrum.